Menteri rang Bado kari Narendra Modi ubanjur halor ke jingmut kawai ke uniform na kebenta ki pulit. Modi ulo ong yakani ha ba ajing kren ha ka cintan shivir jong ki menteri ketenat ki kam jong ki sarkar jelaleng ba ke video conference. Ha ba ajing kren ha ka Global Digital Health Summit Expo and Innovation Award kaban ningkong u Dr. Singh ulo ong ba ke India kan salong kari ban lam khamat ha ka digital health da ka jingdan kinong tray ki balat tebet. Kasorkar pedeng kan sathaw ya ki grievance appellate committee hapo lai benai ban shimkhia halor ka jing ujor jong ki nong pendan kam social media. Menteri rang Bado kari Narendra Modi unsa penlong ki jing emer jingmut bat ki nong song kari ha ka program man ki bat ka ban sepen sngau ha All India Radio la shai ka sngi ha ka por khatwi beji men stem. Ke India kalala penlem ya ke New Zealand da saw kol lalai hakal sngi basdang jong ka FIH Men's Hockey Pro League ha Bhubaneswar hanin ka sngi.